Kublai pi baro perlok ba ban wan sha kane ka channel jongi kumta perlok dang shin nin kes ngila pelai yak we khubor ha ka channel T7 ha to phila yo sngaw ne ya ne khubor la de pimpat yo sngaw saya ngan pen snap ru ye pi hang ne mo uneu khna badang ka likes nem karta kum bagila tho ha ka title jong kane ka video u page Phlim Dakait haden nang ta u thumban bat bor ya i heprit kamut ka heprit in sa phira lap ka jing to ket ki pulit halor kane baro Lada de shisha kumalapan pau ki pulit ha den ka jing tokit jong ki ba ne upkhna upe Phlim Dakait nang ta utmu ban ban bor ya kane heprit te u neu khna u de bas new tam perkhat ma phi dal de dang khat lais nem ukhna kumnu u poi ka te ka jing perkhat ka jabeng jo u ban pe kum ki te jej Phlim lada upe ru lada don kum ki te jing perkhat te Shalended don kiba hikaya u ban page kum kini jai Phlim ban bor ya ki khna ki badang nriu news nem kirta la de phis ngawe de kana jingkran nam nas ngawa share kana ka video but sakawe nga kwa ban yitu ya phi la de sha kum kana ka bala pan pau kha kana ka news channel T7 ba ubat bor ya kana khna uthmu bat bor ya kana ka hepret haden ol pe ya Phlim Dakait te ya kini ki website ki Phlim Dakait lene ki apps ki tu ba pelat ya kini Phlim Dakait de ban Syndon ya kini baro khnang ba kini khna ki badang red ki ba pendon kam ya ki mobile phone bakinam la ban page ya kini ki Phlim nang ne shakman hapo kari Australia kila ban ya kane hapo kan reus nem karta no khana unom la shuban pendon kam ya ka mobile phone balai ki ban ya kane tang da kane ka daw hi kum ka jing ngau jonga kane ka jing tokit ki puli lade ka balong shisha te hapo kari India jongi ru de ban Syndon ya kine ki website ki ba pala ya ki Phlim Dakait khnang ba ki khna kinam la shuban pe kum kine ki jai Phlim kowe nga ko ban kerpat ya ki longmi ki longpa shwa ba phin ai ya ki phone jong phi ha ki khun jong phi sngaw bha ker bha shwaban ai ya ka phone jong phi namar ba kane ka de ka perthe ai pe ka ai ru kala ban le ki ba pher ki ba phim la ban mudur hadu kata ki la ban pen sniu ya ka jim jong we briu bat pen pharu ki la ban pen sniu ki la al phi pen don kam na ka liang ka jing pha kan ai phi ka jing pha bat la de phi pen don kam na ka liang ka jing sniu kan ai phi ka sniu ka ba phim poi par khat hadu kata ka mobile phone ru lad phi don kam ka na ka liang ka ba bha ka ai phi ka jing bha lad phi don kam ka na ka liang ka ba sniu te kan ai phi ka ba sniu ka ba phim la ban mudur ka ba phim poi par khat hadu kata ka pen sniu